Ïaroh, ïaroh, ïaroh. Ale, la i DC ngi leit na kawei ka shnong sha kawei pat. U paidbah u tur ban ai ïa ka jingkyrshan. Kim lehraiñ shuh u paidbah mynta. U paidbah u la shlur namar ka Voice of the People Party. U paidbah um lehraiñ namar ka politics ka Voice of the People Party. Ka dei ka politics kaba jaboh. Ka dei ka politics kaba khuid kaba suba. Phim donkam ban lehraiñ. Bad ka Voice of the People Party kan ym pynlehraiñ ïa ki nongkyrshan kiba lui lui, bad ki nongkyrshan kiba stad, ki nongkyrshan kiba beit, ngin ym pynlehraiñ. Nangta jong phi paidbah. Ale paidbah baroh, hangne ka por mynta ngin ap ki dang bun. Ale kiti kiba dang ïeng. Balei phin artatien? Wan. Ale lang. Wan artatien, ale lang. Ale lang shane, ngin nang ap ïa phi. Nang shong uto. Ale ai bor lang ïa ngi kum ka Voice of the People Party. Wan shane shipor madan. Wan shipor madan. Tylli lang kawei ka sur ngin pynsawa nangne kaban leit shapoh Delhi. Hangtei hapoh Parliament, hapoh ka Lok Sabha, ka sur jong nga jong phi kan sawa hapoh Delhi. Kata ka dei ka thong jong ka Voice of the People Party. Ale paidbah, ale. Ale paidbah. Ngin nang ap, ngin nang ap, namar ba ki dang don, ki dang don. Hynrei ïa nga mo. Dei wan. Tei tei. Ni ring nang sini. Dei. Ni ring nang sini. Hau pra. Hau sini. Ka Voice of the People Party ka wer bad ka pdiang sngewbha ïa baroh. Ka wer bad ka pdiang sngewbha ïa baroh. Namar ka Voice of the People Party ïa u ngi ba ngi don ka jingngeit, ba ngi tip ba don shibun kiba la por, kiba kwah ïa kaba bha, kiba don ka Voice of the People Party. Palit. Hana ma bol. Te khmat. Ta ka ïa ki ba sap sla ki. Ayo. Lai biang. Lai sien lai biang paidbah. Ngin pynta eh daw na ka bynta i Doctor Ricky A J Syngkon. Ngin pynta eh daw na ka bynta u Prah. Bad ngi don ka jingpynlong u Prah ym da pynlong sha Delhi. Hynrei wan ka election MDC. Ngin pynshong u Prah hapoh District Council. Oh, Prah. Wan ka election MLA nangne sha Ngi ap community, ba u Prah un shong hapoh secretariat. Kata ka thong ngi ha Prah. Ha Prah. Ha Prah. Ha Prah. Ha Prah. Ka shnong Mawhati ka la sngewthuh ïa ka sur ka jong phi. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Khublei shibun, khublei shi hajar, khublei.